Nakaliang jonga kumu Chief Executive Member ka Khasils Autonomous District Council haringkat bat ki Executive Member jong ka Executive Committee ni wanra ka jing ai kublei bat kerku kedro ya ka Hima Khairim ka ba penlong ya ka Shad Nongkrem ha ka arterik unai wing ka blong shibenta kum ka Shad Niam ka ba ni tipha bat ila sakhi la bunsnam keblong shibenta kum kasyat niam habedip kariti kedustur te nakaliang kejungi ni ai khublei ya ipaim Dr. Balajit Singh CEM ringkat baki bakrau bat ki menteri baroh jong ka hima ba ai bakani ka Shad Nongkrem ka bamentau snam kan long ka bayai bet ya renti ringkat ki jingkurku kedok wat ru ya ki khun ki hajar hapok ka hima ba kerman scam ba ketika sengi kan long ka bayai bet ya renti kublishibon